KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Kanek deka jingkot ngoba jing aware ya pi ki para samla ki bai ki badon jing adai bat ki badang don jing sngo yang parti kongres na umroi constituency bapin ya poi bapin ya be bapin ya wan so ke jing elang ka bala khot da ka UBCC haka ap santarik mentau benai kata las sajan ke bangin pelong ha ka porsi beje no phaisngi Kajing temu jong kane meeting kalong bangin jet mai no yakinong kit kam jong ka youth assembly jong parti kongres bat kumju ru ya ka mahila ya ka ba ladon kajing teko da kajing mi no jong MLA ba George Billing do ka UBC da kajing songkya ka shim ya ka rai ban khot ban pentmai sai sen pat kum kawai na kalat kalti ban pen khlain ban pen khiim ban kersiu thia ya phi ki parlok bai gen men ki para ki long kmi ki long pa kham tam ya phi ki samla bat ki long kmi jong kan ka dong ka than ki bala no senyang ya ka seng kongres bat ki bala du thia du dem ban pen job ya kan ka parti la sausin sawat the sai sen pat yang ini mi bat yang ini trelang ban penurlong ni kan ke jing temu kan ke jing kwa jong ke parti begin penjob yo kandidat ujung ni yo bangin sasei la kun mo no hau banai agos khakmat jong pi pai ba yo tau kertong ban sele house name arajar arpulai tada ke jing e bat dag jing smurip klem la ban cer keteng ya pi we bat ni pan ma pro so wat thau ya kijing bom la jingi ban pentip bakar kom ke badai rengi sim bahagini kisngi kane gere galat ke kabu ban pentip sapi bat sim ya ka bagare ke jingkhot ke jungi ya pi hagani kisngi one don langro DCCC president jong district ba si Marngar ba Charles Marngar ban ya don lang ban pensengan lang bat ban penskem ya ke youth bat ke mahila jong kumroi blok kongres bat hadian kata kan sedon ke jingya bamja sobha dabaro ke bayawan sobha shimlem ya ke jing khot jong ine ke UBC daga mensim ke jing ie bat daga mensim ke jing sokya ya ke dong ba ie ke jong ye